Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association Hennen kasngi kasitare uleber kalayo ban play perda ya kalempung ya lekai cricket kabalatep kom ka T20 District Cricket League Super Division Arhajar Arpoa ya kabala penlong Hamadan Mat Meron Jagran kumban syukudau kane kalempung ya lekai cricket kadai kalempung kabasau kabaka senjok kalayo ban penyelek kaida ka Dewsball balawan banesya mentada Arpo Prataliki Affiliated Sports Club napok ka Southwest Khasi Hills District. Hakani kasngis dang ya kane kalempung haka Super Division kadom jerti kalala ban penliam no ya kamau kopen dalai weekend. Kadbah haka First Division pat katip dengan Kenyong kalala ban penliam no ya kasok kelam dalai paulairan. Hakani kasngi play ya kane kalempung layadan lang kinong penyat ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association nado ubak bantai borling do Presiden bak bakhain nongsit Secretary bak Kosmanda nongsit bat kiwei kidekan. Lebang ya sedang form ya kan ka asun jungi kidon kajing kerman akaba bon apa ni di khot kidai ki bangi it ya kajing lekai cricket akaba ma kapor ji slok ji kran bat ki kampai perkaru ba kalong ku ba kalong mata lomba kini snam ya coba katokan tili snam bani isai kajing ya ceprang kam kajing rekat bat kajing lekai cricket apo jungi kadong katan jungi kini squad bani thu ipi bana kaleng jong asun gile ban pelong spon ke jingila kai da ka bangi ya ban mi khmat pan lej ban sementa haki inter district ke bakan top no ki kenthei ki senrang kunju kini ki barang kamret par kunju ki bala he bar skwa ban thu barang ngini ki sngi bala dap kaleng jong ni kum ka district ya ban lej ban sementa ki kenthei ki bah po ka khat khandai snam ate po ri boy bat ka ba sultanat kalong ba ki kasap kaba tebet ka jong ki ka bakali abani lakai bah baraka ji lakai bakhadu li abani kedo barka Shillong te tangai ron ki kamla ban poi ka jing job ban i bakane kare ka wai ka sukses ne kata ka jing job ka ba kum ka asjan li abani trai kwaru bani tu ipiki players ba lese kane kare kan sin bakhadu bang ni perlong kare kamadan rai ha ka season ka ban wan lese sia ban perlong na kamadan ka bangi kum ka asjan ngila depan don ka jong kamadan hakba mentang la ban pinbit pinbiang ala se kisna banang wan ngam desu banang yala kai kene ka karpet ndreng la pelong marsinaru ka pitch ka balong kat kum ka standard joka kiwai pat kimadan badan hapo ikane ka rijongi te kata kali kami bakendiat ke ba kit pocket wen IP pinele kai ba but I bagajing ele kai kumang itip he ka ni ka district league ka dei ka balai thu kabala itu ra MCE kadai tangka ni ka tournament po district jongi bala itu ra MCE but nagaliang jongi ka district association ro na kani ka league ni haban jit ni haban pet ya kinong ele kai kiba kensai kibangin pha shaki trial selection jo state lani shaki tournament jo state kibei ban ele kai pha shimi kane ka bu pinele kai na du common sim but pin shajit banlong ki district player but na ki inter district kumang UAE menta ka Meghalaya Cricket Association kala penlong ki inter district ha ki category ba pher tinganget ba napling jong pi kin don ru ki ban shajit sha ka state